Sajisin biang kublai yepi ke pasngap pat ke bapak ya kini ke channel pat menta ke sengi ngila poi sya kalanong ke ba kat ar jong ke sabak school ke jongi ke ba kerteng ke jing im lang bat haswa benginya poi sya kimat ke benginya keren tu benginya pandemik li jing duai tu benginya duai uk pa jong iwa benengi angu mi try sisin biang ya ke jing husband ke jong mi bat kan ni klep mat shwa bengin pli ke sabak school ke jongi ni duai ba men ku ngi men angi ke jing start na beneng ngi duai ro ba men don kar bekinong sngap bekinong page jong kan channel bakila banyo ek jing ku kiba mela pen kret na ko bentar jong ki sungo ba ma ki pop ke jongi kini barong doa ke jong jisu amen amen habangi page menta ha ka saudong saukun ke jongi ngi ba bun ki briu ki hap ha ka jing nya jing ka ja pat ke jing shok ke jing dat pat ki thma ki ba keleng ki wan jia ha ka ni ka perthai namar ba ki briu kim la banya sung thu jing mot bat ki briu kim don ya kata ka jing e ji we ni e ba ka shithi shu upol sheki kolosai bat ki Philippine i ba upol kan tu ki para bangai kumno ba ki la ban ya im lang ha ka jing im ka ba yasuk but mentangin ya ki jatuh kena keli jing keli pat ka jing keli ka banengkong ka ba ko ban wan ra shapi kalong hatu kalong ka basuk ba banya de jing mut pat kumnu ngila ban long kumta ha ka jing im kristan jongi Kublai shibon ya kini ke jing keli ka bas ngotenat uwe pu we briu udon la ka jong ke jimut ke jing berkat nga ngadon da ka we la se ke jimut jing berkat jonga pi don da kwe ke jimut jing berkat henry wala da ngim don ya ka ni la da ngim ya dei ya ka ju ka ba ngimut henry hak ba khadu ngin ya wan pat hak ta ke jing sngu tho jimut kumba don meeting la ni don ke jing ya lang te we ai da kwe ke jimut we ai da kwe ke jimut ti hak ba khadu ngin ya sim ya ka rai kanu ka ba khamba te hang ta ngila ban sim ya kata ka ba dei namta ka jingha ban ya tailang iwei pat par hadai ka kam shnong kam thau la dei ha kam jong ka balang bar ha ka imlang ka salang te kumta kum ki kristan ro ngidon kam ban hiawan ha kata ka jinga sngu thu jingmut ka ban ya tailang ya ka jing im jungi iwei pe we kham tam kat bangidang san ha ka jing pun kre jungi ya kata ka jingwan ka jong uji su kris kublai shibon ni jing jubab pi hoi mo haba ngimla ban ya poi ha kata ka jing de jing mut ngi don kam ban ya ba ka jing i kan kam kraw ya kata ka jing sngo de ka jongi but mentangi poi sya ka jing keli ka ba ar kat kum ka shithi shi kolosai ka nong ka ba lai ka dot ba khat pra kan dai Ephesus sun ar Ephesus san arpu ar hadu arpu san kidon artli kini ki kentien ka banang kong kadai penhapo bar ka kentien ka ba ar kadai ban it kumno ngila ban sngo thu hangni shaphang ka jing dei shilok chi tanga kamtam ba ka kenthei kadai ban penhapo ya ushnrang namar ushnrang ulong u kli jong kalong ying long sem but kadon sakawe ka kentien ru bangimla ban klet kadai ba utnga udai ban i ya kalok ya ka tengah ka jong u but sngob hapin shailem ha kani ka pori spang kini kublai shibon ya kini ke jingkeli kalong ka bas ngau tenat banyo banya keren banya sngu thu lang na ka tien ka jong blai ngakwa ban pule hang ne kolosai lai khat phara khat khandai ka ong ku ki kin thei tu pan hapo ila di ha ki tinga jong phi kumba dei ken ha utrai ko kishin rang tu i jela ki tinga wat long ki babitar ya ki ka tin ga jong blai ka hikai ya ki kin thai bakin pan hapo ya ki tinga ke jong ki namar utunga udai ukhle jong ka long yeng ukhle jong ka imlang ka salang utunga udai uba penya ya ki kam gi jam ki ba kham ngila ban ong bar uba pej lut ho wat la kin thai ka trei ka pej ki kam yeng kam sem ti kumba ublei ula thau ya ubriu na ka deumet jong ka khandeu bat ula thau ya ka briu na ka shing krung ka jong ushnrang te kumta
Nyo iba ublay ru shimla tau ya ka briu na ka ing kejat lani na ka ing jong ka kti ba unyu ya ka apa ki kejat jong bu unyu rot ya ka punyo ben ya ka lani bu unsyo usempat lani bu pensitom ya ka henry ka bible ka hikaya yangi ba kumta ka tengah ka penhapo iladi kumbah utrai kani ka jingnang jong ki kinthai ki tengah kinthai ba kin penhapo iladi hagi tengah jongki kinang ru kumno ban penhapo ilade ban submit ban IT ilade shoblay kani ka jing penhapo kade ban nyau burom mde ban ong ba ki kam hapo hande ba ki nyau burom nyau tengah ai kule shibon ni kata kade ba ka kan thei hi kan burom mila utengah da ka ba kanang ban IT ilade hau tengah ban penrit kendiat kumta ka longyeng kalong sem kan warra ya ke jingba nang taru de ka bible ka ong ye ki shinrang bakin i jala ka jong ka tengah upol ong ba ki shinrang kin i jala ka jong ka tengah kum ba ki i jala de law shinrang u i jala ka jong ka lok kamut u i hi jala de namar kilalong ka we ka do ka we ka snam kum ba ka bible kala hika yengi te nang taru de ka bible ka ong hane lada ngin pule hang tu haka dekat ke arpusan na ki episode san arpusan ke ong kisin rang ru tu i jela ki tengah kumba ukris ru ule i jaga balang bala itino ld na ka benta jongka kabakong san hani kalong ba kisin rang ru kin ngau thu ya ka jing i ke jong ukris ya ka balang baka balang kan penhapo ld ha ukris ulong ukle kum taru ka kenthei kan penhapo ila ha tengah nang ta kisin rang ru kin i yala ka jong ka tengah ki kpa ki balong kpa pin i jela ka jong kalok mdei tang ba shu ya shong don khon don ti hnrei don kam ye ka jing i hayeng hasem ti hang ni ka bible ka ong ru kumba ukris lai ti yala di na ka benta jong ka balang kum taru ushinrang un it yala di na ka benta jong kalok ka jong u si don ki shinrang ki ba kumni kum tai hnrei u ulok udai ban yada udai ban defend yala ka jong kalok kumba ukris pula IT yala de naga benta jong kabalang ka jong bar ula thit ka ula siuspa ka ti kum tang yu i hani ka jing i kalong ka bakongsan ha ka jing de jong ulok bar kalok nang ta ngiu i ru hang ne bada kandon ru kata ka jing sngu thu jimut kandon ka partnership ha preng jong ki ba ka nam don kata ka ba ulok unlong halor bat ka lok kan long syapo du ba un nom ken briu ya ka henrik don kam ya ka jing ya sngu thu jingmut lang hang nei kum ha ka jing ya dei ha ka jing ka sem nang ta la don kanu kanu ka jing ya tai la ni ka jing ya kren pen bai ha kam jing kam sem ha ka ba khat du hi ka kan thei khnang nam ta ka jing ha jong ka jing ka sem kat ba u shin rang un pat ya lai na ka tin ka jong blai ka kan thei ka dei ban wan ha ka ta ka jing ya sngu thu jingmut bar ulok khnang ba kan wan ra ya ka jing ha jong ka long yeng ka jong ki te sakawai baki kimi pa kim dei ban ya mai ban ya nia habadon ki khon ki ti jong ki namar kan ne ka kata ya ka jing dei jong ka yeng ka sem khnang ba hoi ba ki khon ki nom yu i ba i mei pa ki long kum ta te khnang ba kan wan ra ka jing ba baki kimi pa kin long ki ba hi ka ya ka ba pha Kupleshibun bat kumba kren pang ki kimi pa bat ka jing dei jong ki bat ki khon kumno pitharai ba kajing tip kajong ki kmi pa shapang uble kalong ka ba pher na ki tu ki kmi pa ki bam tip shapang uble ha kajing penhe pensan ye ki khun kani kalong ka jingkli ka balai na menta jong pi sungtunat kata ka jingkli larangi pet hi ya ki breu ki ba ki kmi ki pa ki ba tip ya uble kadon ka jing pher haba ki hikai ki khun ki jong ki alam ki khun ki jong ki ban ye ki tu ki briu ki ba ki kimi ki pa kim shimla ithu ya ublei uba ni mane hoi ki don ki khun pade ki ba start ki wat yo ublei henrei ki shem ye ka jing shisha bar ka don ka jing kala ka jing im jong ki henrei ka long yeng hi ba ki khun ki long ki ba khlany ha ka jing im ba ka jam sim ka dei da ka ba ki kimi ki pa kin im ya kata kenuksa ba kin yalam ki khon jong ki da ka ba ki bu ya kenuksa kani ka dei ka shubu ki kimi pa ki ba im ban lek
jingeseng ki khon ro da tikna hi kin lech cha jingeseng lara hikai ki nadu dang ret lara ngi pulei ha ka proverb kalong ka ba arpu ar gar khot ka ban riu ka bible ka hikai ngi ong tu hikai yo khna nadu ba udang ret te hadu ba unom kendria nak ta kelenti wat haba ulat menro ngiden kam ban hikai ki khon ki ti nadu ba ki dang ret don ki kmi pa ki ba ong ba ngim don kam ban hikai ki khon ba namar ba ki dang ret han ki nom la te don ki mi pa ndala yo khon ro la shu shong khop be hayeng klem yalam shu ki khon cha jing sang ki prakhat ba pen wit ki we ki hala henry don kam ban yalam ki khon cha jing sang ngim dei ban pha ki henry yalam ki don ki mi pa ki ba yala di kim le jing sang ki pha tang ki khon kata kam dei ka nuksa ka ba ba ki mi ki pa ki bu yala ki jong ki khon ki ti te nang taruh de la rangi pulih hau isaya ar pho phra ka khot ka ba khandai ka don ka jingkren hang ni ka naga tin ka jong blai ka ba sngutanat bha la rangi pe hau isaya ka ba ar pho phra ka khot ka ba khandai ka ong yanu un hikai ya ka jing tip yanu un pen shemphang ya ka jing bana ka bible ka ong ne ya kita bala i no bun bat ki bom shim la thum sho kumba ong mene don kimi pa pe prakhat ndala he la san ki khon sa hikai ki henry andala he ki khon kala shitom ban pen bet ki lara shemlala ban hikai ki nado be ki dang ret te kumba ka shitom ban pen khun ya udeng ondaula he ondaula yaw te dang lung ngila ban pen bet ki khon dang ret khanang ba kin ya ha ta lenti ba pha kumba ka tin ka jong play ka ong ka kom pen he pen san ngi men chwa ngai kumba kala pher menta kerkom pen he pen san gi khon ngi he ngi san hauding sempat yang ngi la shot la sempat ban hikai ngi bangin long ki badon disiplin te gi kimi pa haba ki disiplin ki hikai ki khon jang ki kim dei ban pen bitar ye ki ban dom ye ki henry wala dah shot la sempat ye ki henry ngi dei ban pen pau ye ta ka jing it bangi it ye ki pen sngau thu ye ki haden pet khon bakalong kumta bangasok sempat dipi khandang ba kumta ki khon ki ti kin om yat ha kata kelenti ke basniu don ki khon ha ba shok sempat ki sngu si ber kumta kata ke jinge dei kam don shu ka ba sngu tanat ha preng jong ki kele persya pan ban ti kimi pa ki don kam ber sngu thu ban ya deal ba la ki jong ki khon ki ti te larangi puli ro ha ka proverb nong ka ba arpa khandai ka khot ka ba khat san hang ni ka tin ka jong ublay ka ong kum nei uding sempat bar ka jing sneng ka ai jing start henry ki khna bala shu e no kat bamon upen le ran yala ka kemi sangap uding sempat ka ai jing sneng ka ai jing start yo khna kumbau blay u it yang iru teng tengi haban yai lama ka jing tunju ublay ku ban pen perang ye ka jing ngai chungi ki kemi ki paru ngi dei ban pen i ya kata nuksa jong ka jing it habangi seneng ni sempat iki om dei tar hadu bakinda mensau kinda mong ka met phan rei kat don kam uding sempat ban hikai iki ya ka lenti ka babha te kini kalong ka jing ya sam habede bat ki kimi ki pa bat ki khon ki ti kublai shibun pasal reflection ye kata ka jing juba jong pi halor ka jing penhe pensan ya ki khun kam tam ha ka jing tip shapang ublai ba thoi ka jing ye pher ka long ba habang i tip ublai ngi pen i kata ka jing i ka jong ublai ndai ladang ngim tip ye ublai pat ka pher kata ka jing penhe pensan hoi ngi dan ni kata ki qualities ki jong ki ba bha ndai bangin sung thu janai ya ka jing i jong ublai ngim la ban sung thu but ngim la ban ye i ru ya kata ka jing i ki jong blai kham tang ni ngi khun number ba kik mi ki pa kim tip second dia ngakwa ban hang ne larangi pe ya ka jing im ka jong timothy u timothy u rei u samla ha ka por jong apostol paul henry ya timothy la hikai u na do ba udang rit ya ka tin ka jong blai da ka kemi ka jong u ka balong ka lois bat ka eunice kami i jeng u bar ka kami jeng u kini ka kami bar kami i ki hikayu timothy bar upol u recommend yu timothy ba ulanang ki jeng tha ba khoi na do ba udang ret te kumta u timothy ulong samla ba upol upha sya balang episos namar ya u la hikai la train na do ba udang ret adu ba unda samla
bat shimla kan ria na kata lenti ke bapha ting i ya kalong yeng kalong sem ke ba don kikmi pa ki batip yo blai kum ta ki khon ru ki ai ne ha ka jingen Kublai shibun. Teman nya cha ka jengkeli ke basau ke ba ong kumne. Ka ka jing ketu na ke benta ki syakri mentang nya cha phang ka jing ya dai jong ki syakri bat ki kenrat. Ha ka konteks ba mentang la ban ong kum ki nong ai kam bat ki nong tre kam. Bat bun sin ni i ba kini ar kenhun kim ya don ni kata ka jing song thu ke ba janai bun sin ki nong tre ki sung thu baklai ki nong ai kam ba ki nong ai kam ki khen ben ya ki nong tre te kum nu hang ni ka por kum nu hang ni pat ngi la ban yo jing hi kai na ka tin ka jong blai shapang ka jing ya dei jong ki nong tre ba ki nong ai kam kum ngi ong ki kenrat ba ki nong ki syakri hai song tanat yang ni jing kli aku ak bengini phai na ka bible hang ni kolosai lai le nong khot ka ba arhadu arpusan yakten jumlai ka ong kisha kri tu ko ngu haki e baro ya lagi kenrat kat bakum kado om da ka ba syakri hakmat kum ki ba pensngubha tang ki breu henrei ha ka ba syusertap ka onot da ka ba shepting ya utrai song tenat hang ni upol ukentu hang ni ya ki syakri bakin ko ngu ya lagi jong ki kenrat hang ni upol syam le prasya ya ka jing penyat jong ka imlang ka salang namar baki ho ek tu por ki doni kim rau ki kenrat ki baruspa ki doni kim rau te henrei hang ni uhikai pat ya kita ki syakri namar ngim ta kuma piong ngim don shu kim rau ring don ki syakri ki batrei belah hak yeng jong ki breu te upol ong ba kita ki syakri kin pen ko ngu iladi hak kita ki kenrat jong ki da ka ba syakri om tam bangin trei hak ba don maki Henry wat haba om don maki ru ngin trei hok ya ka kam ka jam. Bat kumta da ka bangin le kumta da ka ba shifting ya utrai. Namar ublei bayo ilut ya ka do not ka jengi langi supen sngub hatang ya briu la nengin pen sngub halang ya ublei. Te ngim dei ban trei tang namta ubriu bangin chu trei tang deb. Khat bar phulai ka ong kat ba phin le tu trei nadu ka men sim kum ba utrai bat om haki briu. Ka jing trei la hanu no kam ngi de ban trei ka kum ba ka de ka kam ka jong blei. Ngin trei ka nadu men sim habangi trei ka kam. Lada ka de ka kam ban saktir la pitrei hadukan la ni pitrei hakano kono pitrei halengkha ba trei haki yeng jong ki briu le ya ka nadu ka men sim ong ka bible kanang bakan ni kan pensngubha ya ubreu ik tu ba ai kam bat kum taru ya kiniki bat kum taru ya ublei namar ublei hi uba ai ki breu ya ka kam ban trei ha kanik perthai te kum taru kumbang yu i ya ka nuksa ka jong Joseph utrei hok utrei ya ka kam wat lada ukan rat jong umdon hayeng upotifar Joseph utrei ka kam ban yu i hadu ba upotifar ulaman bha ka yang kesem ju namaru blei ula kerku ya Joseph namaru Joseph u shepting buram ya ublei telarangi ni shepting buram ya ublei om tang bengi trei ban pensngum hanam taki breu kamu ublei un kerkuro ya kata kam baru yo ya ka jing shania no pa yo ek jing shania ka yang kesem jong baru ko hi hai tingu i ba upotifar ai ya baro kabor ha ka jong Joseph like no tang ya kalok ke jong ke ba la ban don lani ban don akses na ta un le che kamera jong kalok ke jong ting yu i hang ne ba kanlong ka jing hika yangi larangi trei hapo jong no bat kum taru kita ki ba ai kam kim dei ban le bom dei ban le lani ban nyupo ya kita ki ba trei nam ta jong ki nam ta ki syakri ha leadership iron kam ban sngotho ban penya dei bat ki wei khanang ba leng ba kata ka jing nang jungi kan wanra kum ka jing phla jungi ki wei bangi long ki kristan ki ba doni ta ka jing shai namar ba ka jing pen im kalong ya baro namar wat kita ki briu ki ba ai kam la sil dat mapi ki ba pe ya kane pi don ki shakri don ki nong trei henrei tu le bhai kita ki ba trei ha jing jong phiro ba kinyo i ya ka jing long ka jong jisu ha phi ngim dei ban sim ka bui ki tanah ka daw baki wan ki long yeng ki baduk bakim don kam don jam de ki wei henrei ngi don kam ban pen i ka jing jisu ba jisu ba im hangi
kan wan ra ya kajing ya pher ha kajing ya dei jongi bat ki wei te nang ta hang ne ka ong arpusan ger khot hang ne ka ong namaruta ubale bom dei un pediang pat na ka benta kata ka bom dei ka ba ulale bat om don kajing nyau siliang khaman tila dang ile bom dei hi kamut kanongin sayo nau blei te ngidon kam ban le ya ba hatam ka jungi ha bangi shakri bangi train namta jongki wei Kembali Shibun ya kata kajing jumpa kajong pi bat mentang inya syakawai pat kamat kajing keli kebasan kajing ya day syapang ki para brio ha kajing duai but kajing keli kalong ka ai kanong rim jong kajing duai ha ki kolosai sao kelenong kedekot ke baar hadu ke basah ta kembali Shibun ya kani kajing keli habai kren syapang kajing duai upol uong hagi episode san khat nhau ở nơi con Thessaloniki san khat nhau uong tu ngin duai klem dapot ka jing duai klem dapot kamut bangi hab ban dadem kho siu la ne bangin da khap drip henrei ka jing duai klem dapot kala ban long wat la ha ba phiya lenti phi kerpat phi duai show play phi pen le jing mut nang ta wat ha banyak kali kata kajing duai klem daput bangin kan mau bangin wan ra show blay ya kata kajing sngew jong kajing yesem jong ka donut kajing bangi kwa ban pentip ban yatho show blay kajing duai hi kalong kum kajing ring bat jing penher ban sem tila dangi sange ban ring ban sem kamu ngilalong kibri kebayap te nak ta kadau ha kajing im kristan ngidon kam ban duai kenang bangin yaisan ba kata kajing long ban sem jong ikan nom yap te ngidon kam ya kajing duai kabanang kong ngin duai kata kajing duai jungi kajing adai jungi simet baru blai bangin nang san nang tangi don kam sakawai kajing duai ke baki ong ketin nang wei ke intercessory prayer kabangi duai nam ta jing ki wei don ki bapang ni bastam ngin duai nam ta jing ki don ki badon kam ye kajing duai ki syam ye kajing sngosi ki syam ye kajing kendo ba per ngidon kam ban duai ye ki ba ublai un krisyani kita ki briu da kabangi duai nam ta jing ki alaringi pej hau ujakop kalnong gabasan ngerkhot kaba khan riu hang ni kaktin jong play ka hikai yangi ba ngin duai yeki weiro ka bible ka ong kumne tu ye plano parlok hi ya ka jing palat ba tu ye duai nam tak parlok hi ba on dupen khia ye pi ngap adon ba pangin duai kana ba on pen khia yangi ba on pen khia yeki ro nang ta ka ong ka jing kerpat minot uba hok kala Shibun ublay uyo sngew ki jing duai jong ki briu ki ba duai na ka donot baro habangi duai nam ta jong ki wei nang ta ro de upol ukun tu yangi ban duai hang ne na kal nong ka ba saw ger khot ka ba lai hang tu na kolosai uong hang ne ya ka ba da ka ba duai nam ta jong ni ro ba ublay un pli yangi ki jing khang ya ka tin ban kren ya ki jing mayan ka jong Chris nam ta jong ka ba la khum ru yanga ban pen pau ya ka kumba dei ken yang aban kren ka jing kerpat ka jong pol ye ki banget hakolosai bakin duai nakamta ka jing plilat jong ublay ban le yalap ke gospel ngitip ba pol udon hapo bendi hare ka jing thrang jong pol kalong ba unyo like na kata ka bendi ba unyo yalap ke gospel skiwe ka gospel ka don ka bor ban pen im ye ki nong pop nangta ban duai nangta kita ka jing khum ki jong pol ka jing duai kajong ni iwe pat ka kersyani ngi bar ka aibor ngi bangin jan show blay par kan manra ye kajing ye pher bar kajing kala kajing im kajong ngi te ho jekendiat le sing kwa ban ong ki prap nge jingiro iki parlok duai nam ta jingiro bangila ban yo ekalat ban ya sam ye kajing nge chikiwe ban ya sam ye kajing sisa te kata kalong kajing kerpan ta kembali Shibun ni tu kijing jumpa jong pi but hoi ketuka papi ong mo duai klem daput ka deish kam tam ya ka mindset ka jong ni kumno bangi ngi de ban don ya kata ka connection baru beli man ka klimat kum papi ong nem don kam banda dem ko siu banda kap de pi khon de kata ka man sim jong ni ka ba ka jing de jong ni baru beli but habangi don kam haki eki baro ngi kerpat yu boleh ngi bu ya kata ka donut kejongi pat boleh mantang inya sya kejeng keli ka ba khatu kejongi pat kejeng keli ka kom ne kumno ngi la ban long ki ba start ha kejeng ya dai bat ki wei
kham tam ya ki ba mengi mentangi poi hakani ka jing ya dai bat ki para brio kumno ngi long ngila ban long ki bastan haka jing ya dai jing para brio ta kalong ka bas ngau tenat ka ktin jong blai ka don ga jubab hi yangi larangi pulei hang ne ha kalau sai kalong ka bas sao ka khot ka bas san bat ban riu ka ong to ya ha ka jing start Syang kita kibalong syabar, kemudian kiba syabar na kacingay, da kabasiu spa no ya kapor. Kaktin jumlay kahika yang bangin ya ha kajing stan. Ngidon kam ya kajing stat da kajing yalam kajing uman sim. Bangin let syakiway, bangin kot syakiway. Duai sya ublay, panbor ya ublay. Let's say shwa bangin let visit banjungo yano. Ngidon kam ya kajing yalam kajing uman sim. Banya keren bar kita kibreu. Banya kendo iki, banya sam iki ya kaktin jong kajing shisha kaktin jong blai ka hikai ngiru da ka bangi siu spa ai kapor ebiso san khat riu ka hikai ngi namar ngi tip ba mentangi im hakipor ka basniu upol ong to pin siu spa ai kapor da ka ba siu spa ai kapor mentar hang niu ong da ka ba siu spa no ai kapor namar ngi tip ba kisngi ki bangi im menta kidi kisngi jong ka bakut kisngi jong ka jing sniu te nata hakar khot ban riu ong ai ba jing keren jong pi hala kasngi kanlong da ka ba jali ja balapan thiang da kamlo ba phinyo tip kum no ba phidai ban ya pan phai ktin ha uwei pa uwei baro kaktin ga jong play ka keren hang ne habangi ya keren bar kibreu man la kasngi ka jing im jingi ka bible ka ong ne ka jing pan kalak tin hang ne ka ong jali ja haba keren chpang ka ne kinten jali ja sngo kumba bangin danang ban penget lani kumbalong haktin ban pensoi hindre pensbo ngam da singu tenat kata kar kum pen kelak hasi hang ne ka ba ong jali ja haktin nong wei ka ong grace da ka jing ia ke kentin ki badap da ka jing ia larangi pule na ka kentin gerik ya kan ne ki ong charis lani charis ka bamut ka jing ia bala pendap da ka jing ia ha ka kentin ka bangi keren larangi pule ha lukas au arfuar ngisem hang tu bagi beriu kila lengo ekiktin ki bau jisu ukren ha lukas sau arfuar barkum ta kila sngo phalayu ba udai tang khon jong misteri u joseph henry u jisu ukren yekikintin ki badap daga jing ai ki badap daga jing sngo sen ai ki we ban kring yeki shaladi bat bakin itu yauta ublai ubathawi ki tikum ta ka jinga dei jingi bat ki we ha ka tin ka thlet jingi kadon ka bor kata kiwei kinyo sngew lani kin sngew ngi sintur ka jingi yakrukom kren jingi kan kta ikila kadai hakrukom ka bakhor lani hakrukom ka jem ka jai kumta kadon ka jing kta yaki hang ne upol ong ba balapan thiang da kamlu lapan seriem hang ne yakrukom kren jingi bar kamlu ngitip ba kadon kata kabor jengka ban preserve ban yada ban penne ya ke jingbam dai nang ta ka ai jingbang ru ya ke jingbam ladangi khle ya kamlo ti lara bon than kamlo ru ka ai ka bajia kala tang mlu kala khor sebab pelat dai ti kemut ka jing im jangi ru lapen serim hanikum kamlo baladangi khor than ga ktin ga thle ru kanom ki wei kim sung bang shu te kamut ngi hab ban adjust ngi hab ban sngu thu ya kom kren jingi ke kten ka thale jingi kham tam hebede bat ki wei pan te namar kata ka daw haba ki para ngai jingi kim nang ban kren ye wat ya ke jing shisha ru kan kta e ki wei te na kata ka daw upol ong ni rom ar kalnong khot ba saw namar ye ka kertengu blei la kren ben hab deng ki gentil na ka benta jong phi seki wei ki bamdei ki advantage naga daw jong ke jing bam nang jong ki prab ngai ban kren kumta ki kren ben no along kren keteng ke jong blei ya ka balang kumta ngidon kam ban sngu thu ni ha ba kren ya ka jing shisha seki wei pan te hang ne ngidon kam ban sngu thu ya ka jing ya dei ka jing bat ki wei da ka kom kren ka kom im ka jingi kumbangi ong bangim dei ban khor ka ktin ka thlej rei ka dei ki ktin ki bala pandap da ka jing ia ringi puli jing tho petros nokong petros kolong ba lai ka khot ka ba khat san hani ka ktin ka jung blei ka ong ni nokong petros lai khat san
Henry tu pendon buram yo Chris kum utrai ha ke do not jong pi. Batu long ki bala kloy hala ke sngi ke ban ai ju bab ha we baro ubapan na pi ya ke jing pen inya sepang kata ke jing kermen ke bah pi Henry da ke jing jam not bat ke jing ting buram. Da ke bangi ting buram bat da ke ha ke jing jam not wala da ki briu ke li sepang ke jing nget jongi. Ngidon kamban ai ya kata ke jubab iwei pa iwei id khot jong ka balang ke jungi ngidon kamban nang ban ai ke jubab sheki wei na kamta ke jinget ke jungi ka bangi yeng ha ka nong rim jong ke jing sisa saka wei ngakwa ban pen ke mau na ka proverb khat sani wei ka ong ke jing pen pai kitin ka ba jem kumta ka pen jem ya ke jing bitar tilada kibriu ki bitar Kila ngi ban pai de ka ba jem kala ban pen jem ya kata ke jing bitar ti henre la ngi ngi ro pen pai de ka ba khor ko mod hang ta kala don ke jing e ti ngi don kam ban sngu thu ha ka jing ya dai ber ki wei ngin ya ha kata ka rukom ka ba la pendap ingi de ke jing start ka ba kan jaman sem ha ka ba ngi im lang ngi sa lang bat ki wei ha ka ni ke perthai kumba ngi ong ma teng ngi ki brio ngi kacing ya day para brio ni la kum du no ega common sense ka jangi kam tam ka jingi sung thu lang andre ban yo ya kani shumut mong bam don common sense andre teng la kum ya aktin ka bakhor para bakhor mo andre kum kini don kam ya sim bakhoi kum no un punya ya ka jing im ka jangi ba nginam long ki ba kloy ban ai jubab ngidon kam ban kloy ban sngap ngidon kam kloy ban sngap bat bangin proses ya katu ka ya katu ka jingya tainia lani ka jingya sung thu bakla ashwa banginya kren ba ngin dua ashwa shu blai ngin pan ka jingya ram no suntunat kata ngakan mau ya ka we ki jing tho nau jacob kal nong ka ba nang kong ger khot ka ba khat khandai ka ong namar kata ko pra bangej be i junga ai bo ubriu baro unlong bakloy ban yo sngew kitino we ka ong quick to listen but slow to speak dan ubatut ya ban keren but ubatut ya ban bitar ti ladangi kloy ban keren than ro ka panmong kata ti kum tangi don kam ban snap shwa ashwa bangin keren ta ko blai shibun ya kini ki jing pensai jong pi na ka tin ka jong blai but ngi la poi menta sha ka bakut but ni ai ko blai pi we ba ya ngap ya kan ni ka video ka jong ni but ngi kerman ma pinya yo ka jing kai but sungu ba puli sa pa school ka jong pi pila ban tip shu but dua ho blai pun ai pi ka jing start but mentang ka pari pastor ba in kut yang ni ka kan ni ka po de je da ka jing dua tu ni le chu blai ka jing duai ko pa jing ba bleng ni ai ngo a try ya ka jing it ba ka chame nam ta jong ni ngi long ki ba pop han re me ai ngi kalat ban im ling bau Jesus Christ bau try jungi ni ai ngut nam ta ka por ka bangi yo ban slok na tin ga jame ka ba hika yangi ka ba pensiam phang yangi kumno bangin im ban ya dai ber ki wei pan kar khu a try ya baro ki bai osngeu ga tin ga jame to ai ba ki kin wat e ga jing sisa na tin ga jame ba kin im nam ta Christ ba ya rap ingi bangin long ka jing shai shi ki wei sneu ga jing duai jungi ha ka tang Jesus amen